sipa Ukraine ubariam yaladi kum ka kenthei ula sya kem no katba udang persang ban phet krat sya ramnia khnang ban lain na ka jing sya pentur ha ka thma ha ka ba ka jing don jong ki sipai ka kevi kladuna shi bon nadu basdang jong ka thma bat ka Russia mentala palat asnem siteng uni ubru saw pusau snem karta ubala sya penrong kum usipai benrap ula persang banjam lengba ki jaka khaput hatrans karpathia hadien ba ula sya kemno ong ki bor sarkar khaput ke Ukraine haringkat karyam ka ba itenat bat usnyu uba usyubu uni usipai ulawan poi ha ki benta khaput has Transcarpathia ong katenat state border service ka Ukraine lengba ka telegram nakaliang kibor pahara khapot ma dor kilalap ya kani ka kam thok jong uni usipai ubalale menle kum unong wan sangkai perthai na kaliang kibor pahara khapot kila pentikna ro ba uni ubriu udei ubala syajet na ka benta bandrong syakaken hun sipai benrap bat ong ro ba menta un ngat ha kejingtian bisyar la ban kedau ba ka Ukraine menta kelangat ha ka jing ka bakraw namar ka jing duna jong ki bor spai ha ka ba ka lahap ro ban penrong da ki dekhot batmai kum ki sipai benram na kaliang ka sarkar Ukraine kala khanglat ye kinong shnong jong kari ki badai ki shenrang ki banado ka khat praha do ka hnreu posnem karta bakin mi nalaka jong kari khlem ki daw ki babyang namar ki long ki badon kamha ka bakum kani ka por jong ka saw ka sian namar ka jing duna spai nalor kata ka Ukraine kala penjuro ya ki jing pahara ha ki than khaput jong kari khnang ban khanglat ya ki to ki baper sang ban phet krat